New Nongstoin Sport Social and Cultural Club. Kalapan bena baya ka jingele kai ka banlong khalai terik mentau benai. Lahab ban pensange biang. Nakadaw bompa dia hun lang bat Kariboy United. Kumta nakaliang jong ka NSSCC kalapan bena ba ka jingele kai kan long sahaka khat pra terik mentau benai hapdeng ka Shillong na jong persya ka Blue Bombers. Kumta nakaliang ginong peniat jong ka New Nongstoin Sport Social and Cultural Club. Kila kerpa di kipat ba bikin Yasha. Nak kita gidaw ki bompat la setia banya penbek. Nikong ning shop sa Chisin na kaliang jong ngi New Nongstoin Sport Social and Cultural Club nga kumu public secretary jong kaneka sunjuk isu man ay kuble yepi ki pajba kam tam itu ki perlok bat ki pajba ki baju it bat ki baju Christian berbor yangi ki kun samla nang ne napo New Nongstoin na kapta banwan yeshi benta haka jingwan man saki bat pet yang ki jingile kai football te kane kalong ka jing pentip katkum karai jong ngi ka club akdeng jong ka sunjuk ngilarai kumne ba na kabenta ka jingile kai football hang ne apo kamadan ka Shinong New Nongstoin kabadai ka invitation football not out tournament arhajar arpulai arhajar arpusau kabalakot hadu kat arlak tingka ngila sange katu katne tayo na gidaw kijing bom lakir jungi tementa sisin ngin pentip syapi ki pajba ri football ba ngin sedang biang ya kene ka jingi lai kai katakan long haka khat pra terik mentau benai mat lane benai balai arhajar arpusau hapo madan ka Shinong New Nongstoin bar haka khat pra terik ka jingi lai kai kana pedeng ka Shillong Lajong Football Club Persya ya ka Blue Bombers nante napo nong ba Shillong kini berarti ki klub lane ki tim football kide ki klub jongi ki kasi nang ne napo ri kasi jandia kumban shi tu bat kumba chupen bena na kabenta jompi ke pajba ba haka khatlai terik mentau benai bahap asni balang ngin pir sange shua ya ka jingya le kai football nganang biang haka khatlai terik ngila pen sange ya ka jingya le kai football kadaw kolong ba kidon ki kam ki ba ni ha ban ya penbet bat kidau ki kam jungi ka senjuk ngim perla ban shim ya kate ka jingi le kai bat ngim perla ban penya ya kate ka jingi le kai ha khatlai terik te ka ba ngila long ready kan long be ha khat pra terik mentau benai mat arhajar pusau te ka jingi le kai kembang le tu mentang ong biang kan long apden ka Shillong Lajong Football Club Persya ya ka Blue Bombers kapor kan long hi ha ka por RBJ no paisni ne nakaliang jongi ka sunjuk ni wer ni khot biang ya pi we ke pajba nang ne na po markat ka New Nongstoin ki Shinong baper kentubru ki Bashabar juga ne district ki Bashabar juga ne ka Jaka jongi Banginyawan, ban Krishan, ban Pek, bat ini tu ipi bang. Nak kalian ke Shillong Lajong, mentak adep ya ketu ke Ailik, kalau adep mentang. Te kila nilai penbek, bat nilai ship ya kerai bang. Nak kalian juki ru kenang kampung klan susu, bat kenang marak susu yang ki player, baderu ki player ki kam senior. Lane gitu ki player ki bam lele kai haka tuka por kan de baru sidap juga semi final ru ki biang ki player bat kena wara susu ki player ki ba kam tibet na kapta bani kon Persya ka Blue Bombers kan ka Blue Bombers kan ka way ka club ka ba losan ni katu kaning ngut kirim football jong ka is ka sihil ya ka ba kita ki player jong ka ka Blue Bombers menshua kay ni kata kidan ru akarang dajit te kini ki Blue Bombers idon kum Samuel Sharap player juga ISL bat we ki kinhun player te hak te kasngi ye wer ni khot ye phi dai ka we ka long ka tane ka de ka jingrai jungi haka sport club ba yamenta ngin kam strict ya kita ki South League Club di Banyak Kun ya akan ke semi final.
Kani ka semifinal kan long ka first leg bat ka second leg. Kumban sipan kan mau lani yaitu IP ba kabarang sudet ya ka semifinal balong pedang ka Shillong Lajong pat ka Blue Bombers ka Atam Sigol ya ka Shillong Lajong. Ika Shillong Lajong ka habat pen klan susu bat ka habat pen biang susu iki player. Tenang bahkan yo baniarikat boro ne ka kwa banjok. Na kalian jong katay ka Shillong Lajong ro kala nilai pen baik ba kanang pen klan susu. Ika Blue Bombers lay namar ba ka yo susu iki player jong ka Santos Trophy bat jong ka elite kinang pen klan susu nak benta bahkan yo biang ya ka jinjob nek bantam ya ka point nek bantam ya ka score nak benta ka Shillong Lajong. Iki community ban ikirman scam ba ha katay ka khatra tarik ka jingile kai ka long ka jingile kai ka bitam na bah. Na kalian jungi nyewa ni khot ye pi nak benta ka bayrung bat kabay pekai nak benta jungi ki pat ba kan nek hikum ju sispa sampo tingka pat ya gitu ki slip ki ba pitit banwan pekai po madan nak kalian jungi in priele kai bat ngin ais ngo bah ban kong ka baar ka bagalai kam na de kala ki dro bre ngisu ais ngo bah nak benta itu ki pat ba ri football ada ki wan break to slip dan ngin priele kai ya kala ya kate ka jing ais ngo bah jungi ki ban kong ka baar pat ka balai da ka pisah ka pisah persatip kita di bayo kita bi kata mo saha ka khatra tarik nge wer ni khot ye pi bat nak benta ki jingel kai ki banang but jongka Riboy United ngin senang petip bat kin sabut mana kata yo ngin senang petip ha kata ka khatra tarik na kalian jungi ka sejuk nge su ban aku beli pi we ki pat ba bat ngin kin mau ba khatra tarik ka jingel kai ko nang padang Shillong Lajong Football Club Persya ya ka Blue Bombers berkalai tarik Om Don jingile kai football hapo nong stand.